Saya sisian pat perlok hakan pat ka video. Tenga kwa ban ya kren ban ya pensyai ban ya pensngo tho lang ya baro kitu ki perlok ki bampat sngo tho. Ya kani ka jingkren ka jong ibadan bakini ki perlok ki jong inang te na po Jante Hills kila sngo tho bakla la ne ngam tep kila ban sngo tho bakla la ne ngam tep la ki kwa ban yalam bakla ya u babuan balang. Te ya katu ka jingkren ka jong ibadan mentai kila pen he yo biang nadu katu ka sngi ka bawla mi biang ka jing krong pisan na ki pai ba na ka donation ka jong ki pai ba ka jing ai donation jong ki pai ba ka mut mentai kila pen he yo ya ka ne ka jingkren ka jong ibadan be yong ka sinaya ka jong phiru nganum simbat ka sinaya ka jong aru nganum aya phi te perlok ngakwa ban pensaya phi hang ni khendiat ba kani ka jingkren ka jong ibadan im thau ya kani ka ya kani ka donation ka ba ki pai ba ki ai namar ki klam ai ya ka yeng ka sem ka jong i henrai ki pai ba ki ai ya kani ki donation ya kani ban pen klanya ka party namar kan da kani ka party ka bala ban ya da ya ka ribat ka jaj ban rio ka jong i bai magi na kani ka party rula sei ya ki reu rang ba ki rang ya le ban ya da ya ka ribat ka jaj ban rio ka jong i te kumta ki pai ba ru kim dan kata ka jing benut ban sei kata ka pisa ban donation na ka banta ka party ndai mdai ba ong bangingi let ban ai ya kani ka pisa bangin donation bangin ai ya ka yeng ka sem ka jong i te wat la da ka dei kum taru bangin nang hap ban ai ngin ai ru ndai balai kini ki breu ki bathot pat ki thot ya kata ka jing ai ka jong upai ba te ndai kadai ka kwa jong aban pensaya phi hang ni khendiat kadai ba ki ong ba menchua u ong ba ya ka sine ya ka jong phiru nganam tre te ndai balai mentapat open up da ka berti bright open up da ka canta mokli kumno pat menchua u khlai kum gitu ikan tien te kini kidi ki tang ki jing pen sngo tho bakla jong no re jong no bat lada ki dei ki brio ki bas sngo tho ti kanai kata ka jingkren jong ibadan ru re ya ki wei ki kwa pat ban yalam bakla te nganga don hang ni menta ban pensha ya phi ki kat to kat ni ki perlo ki jonga ki bas sngo tho bakla ya kani ba ibadan ya kren ya kani om ba nakatu ka donation ka bangi ai henrai ka dei ba i ong ya kani ka baha kani ka scheme kabaka sarkar kala ada bahag la ada mangi ki constituency ki jong kite kabadai hok ka jong upai ba wat sinaya bat sipi aru inum kta ya kata kabadai hok jong kata ka constituency ka jong i ka ba itare te bat ya kata ka tulap ka jong iru ba in bate ya kata ka tulap ka jong iru syaki ban bate ban ice cream ya ki pai ba na kata ka tulap ka jong iru yang nganum la ban ai namar ubrewi ubadan ki kun ki ti uhaban saya ka yeng ka semte dai ita itulap te kumno un ice cream ki pai ba but plus si kataru lada ubriu udang dei ubriu ubadang bam ubadang di hi ko mangi hibriu wat lada dei ubriu ubam don khonru udan kam ya kapisa te na kata kadau I ong ya kata re iklam ong re ya kani ka jing donation ka jong ki pai ba te henry ki don buon hi ki riu rang baru ki blas ngut tikna ya kani ka jing kren ka jong ibadan te henry ki kwa pat ban ya lamba kala ya upai ba kumbajia hang ti poram rai ken ba ini kinong kersan NPP kideiru kinong kit kam jong ke NPP ki wan kam banga dei unong kersan barat ba jong ka VPP hanang ala bakla ban aibu dia kata ka VPP ngala bakla bangan aibu dia kata VPP mentate ngan skam ganong rem ngan nyon be hakakot henry ka ka bapen klem ranyu une bula depan mi media ula depan pat ya kani kadur la de banga dei unong kit kam jong ka VPP jong ka NPP henry mentapat uwan kam banga dei tang ban pen tron ya kaseng tang ban pen sngo tho bakla yo ubabit ubathem ubam sngo tho ba ya kani kasan perthai mo ya kani ka politics ukwa aban sngo tho bakla ukwa aban pen sngo tho bakla ye ki para nong song snong ya kini ki breu ke bampat sngo tho ba ya kani ka jingya lenti jong kiseng san perthai te na kata kata ukwa ban mi sa perthai ukwa ban mi media ban pen pau ya la de bangang ngam dei uta unong kersan jong ka VPP henry ngala babe na mar baka kumne baka kumtai henry ngong ye pi hang ne ba sngo ba lada pios ngau ye ki bab ki breu ki alam bakla dawat badati benya bat ngai iru ki don udon uwe ubreu bangala de ban screenshot bat bangala de ban pen iru hang ne hapo jong ka Facebook page ko jong ate henry ki breu pat ki ong ba
kisku thu bakla ya katu kajing screenshot ke jonga mo kinang mut ba mangai banga keren ya kata uang ba ubar dan ulali lam lut ya kari kasi ke jongi te uang ba lada pikwa ban kumno lada pikwa ban ya keren sapun ya pun bat nga kwa ban ya pun bat kinong kersan pra mo te ngelap screenshot ya katu bat ngelas peniru hang ni hapo jong kani ka Facebook page ke jong ate henrei ngamtip ibrio pat kis nguthu bakla kum no ya kata ka jing screenshot ka jong kidang mut bangadai manga te henrei bahaya ka post ka jong te sibun gi jing sya ya lam bakla ki ba kibrio ki pamenta te henrei bon ru ki ba ong ba nga dai hat kani namar ngaperkhat ya kan next election banga kwa tiket ngam don ay kum kata nga day tang kanong kersan bat ngam ngasngo yala de ba ngam ya hap kerdan hiru bangan de kata kanong mikmat te ngasngo tenat ba pikit bok yang ba kidon ru kato kani ki boong yang ba kadai ka x kan next MDC jong ka Motharasan constituency te kita ru ki jing keren Kublai sibun bapila kitbok kit ruyang yang ai kata lesi kan sadon kapor ru bangin salong kum tar melaban tip te henrei ya mentahi ngam don ai ru ambat nga klem don ni ru kata kacing mut kacing temu ka jong abangan le pan tiket na kata ka parti ngadon tak mensim bangan kersan namar balai mangayo iya ka ribat ka cak penriu menta lada imdon iba arden ka ka bandia ya kari kasi ka jongi kumba iba arden dilakaran hang te po so yang habudo bangada sngo bangaso kiput kinyang kenja hapo ka ke jonga hakaba iba arden yong lada ke NPP kadang yo ban sensyar hau arpo pra shaneng pin sayos bat pinum yos ngau shu ya kanikas jing sawa jong kasur ke jong upra hang ta pin ngau tho bat pin saken kijing kenja kan sakenja jar pinum yos ngau shu ya kanikas jing perta ka banja ngin sadak tang kijing len yar kijing kerkat ngin sadon tang kitma kijing ele hang no ngin le ut hang no ngin le nam menta barang don ka VPP ngis ngusngan ka GTF kalalat na kajing yap tersaw day na kabenta ka VPP sibon ki baka VPP kalale tenrei ki ingkong selangmat kim kwa ban pek kim kwa ban UI ya kita ki baka VPP kalale nakabanta kari baka cak penriu ko chungi bat ngangej ladakam dei naka VPP buat kini ki kaput barok hadu mentai kidang ki badla yap kila nang yap ki ba kila nang ki ba roy ki ba par kila nang par ten ray nadu ba kami kene kaseng VPP ki don hi ka jing tiang ka jukyu ya kene kaseng nakata kadaute ngakerpa ipi ki pai ba brok hot kini ki baju wan ban komen he kini ki post ki jonga ki ba wan tim wan tala yang ka ngadon tang sibut nganong ipi ngadon tang sibut nalade te balai ba piru pidon sibut ngaru ngadon sibut balai kata kajing syun kajong pipalat banga ngahaban le nyon barok hot kini ki sempri akti ki jonga ki badan sibutli ngasngo ba manga ngada ko kawai ka kandidat ka ba kraw ba ngasngo ko mamantanga yang MP mga kata kajing wan keren kajong piyang tenga ngam sngo ire ya kata tang bangong to kublai sibun ya kijing keren kijong pi bat kijing penduk mensim kijong pi henry ngingin ka VPP hi kanum du mensim bat ngadon nang ni ban ai mensim ru ya kini ki nong yalam jong ka VPP ki ba teng ha kajing le kajing wan kajong ki le se teng ki du mensim ha ba ki wan shawes ka si hills teng ki i ba ki du na brio le se ki la ban du mensim te henry ngadon hang ni ban ai mensim ye ki ban ong wat num du mensim nomor ki brio ha ba ki wan ha po jong ka meeting VPP mentakim kwa syu ban wan ha ka meeting VPP nomor balai ki petang na po jong ka mobile room kilabiang but plus kataru namar basani sapo jong kanika jong kathan wasi borok kawai menta kadang de kapor ki brio bakin try kin kata kim don por bakin yele sa ka meeting te
ngayo iru ki breu ngayo skawru bagi ya ong bang wat nam skawi e bangi ngimla re banwan ska meeting namar bangi don ha kajing tre ha karep karyang ka pamenta namar ngi bangin e kajing tre ngimlong te henrei ha ka meeting jong ka NPP pat don PUI ki don ka tu kat ni ki bagi ya bun breu balai kajing bun breu ko jong ki namar ba wat ye kinong rep ki ba ki hapan e wat ya ka kam rep ka jong kiru namar ba kila ailot ka bai sha ka bai kali ka bai ja ka bai jhor ka bai nadong sadong kila khawai ka cha ka dot ang tu te bopli haba ki aya ka pisate ban i si phang aphang si kentar ban le ya kata ka meeting kim so pher an rei ka VPP pat ka klam ai e ka ai tang ka jing in te ki breu ki la pediang